Runar kiba amsham na tip kidei ki ai kila prong tu ha ka Ïingmane jong ka Balang Presbyterian Umdihar Riboy District ha ka mit chiteng senya jong ka khat pratare ujemmang arja arpusau bat ki Runar kila rong tu ya ki babun ki jingdon jing em ki badon kam jong ka Balang Mario yo jing tip ikani ka jingja ki teman basan jong ka Balang Presbyterian Umdihar kila pentip pat ba bat kila lum ka jing yalang ka bakar ki ban pentip pat ba ikani ka jingja Utemen basan RB syadap oleh tu bakani ka jing syatu jong kani ka Balang kala dei ka Sien ka basan ka bagi nong tu kila rong jubor sapo Ïingmane ban rong ya ki mar ki mata jong ka Balang Rai ha kani ka Sien ki nong tu kila kendang jubor ya ka jing khang yet ya ki almari bo kot bo sla bat ki pen pralut ya ki tiar gitar oleh tu ru bagi nong tu kila rong ya ka pisa ka kila yok lum jing kan show na ki jing sang khna bat ki we ki jing sang bat ya ka pla lum jing kan show kila subrat hamadan Rong di Indonesia di negara lain ini kita kira lah berdoa kawan dengan orang berdoa ini. Kenapa? Pekini Godres baru coba ngila lopot gini berkait. Menjelang kendang jubor dah kena. Pekini kau buat dia yang jam, mereka semua yang dalam sikit. Belalok mereka, hadu ketika laran lu ketika kena. Hamne ibu yang kepisar, ki jangayu, yang ini besar kelara lu. Yang itu makin kita baru kita ikut, nama lewat kisah pai sepok. Kita hapus kita baru. Buat kerja sakramen dapat di wajro kelara. Kon ba iet ngi ju shet jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jung ni mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Ïingmane kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki khma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong Nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya